Bad suba ba leh ïa kam sniew, hynrei khlem ka jingbishar kaba shai, khlem ka jingbishar kaba hok, khlem ka sakhi kaba da biang, kaba da pyni, bad da tip shai, bad da tikna, hynrei ki la shoh, ki la bom, ki la pynshitom, kumba ki la tip, kumba ki la shai, kumba ki la ïohi markhmat ba la leh ïa kata ka kam. Te kum ka shnong ngi pyrshah jur ïa kane ka jingleh halor kane ka bynta. Naba kum ïa u riewsniew ha ka jingshisha dei ban da bishar pynïaid shuwa. Kum ka shnong hooid ka don ïa ka aiñ ban bishar, tangba kam dei pat ban shim ïa kata ka aiñ ha ka kti la jong jong ka jingbishar. Namar ngi sngewthuh ha ka jingsynshar paidbah ka don ka bor kaba kham halor, lane ka don ka aiñ ban bishar, ban tip ïa ka hok bad ka jingshisha, ynda la ïaid ïa ka jingbishar kaba bniah ryngkat bad ki aiñ jong ka sorkar kein. Ha kata, hangta kein ngi sngewthuh ba ha ka synshar paidbah, ym ba kata ka jingshim ïa ka jingbishar kaba long markhmat syndet ha kajuh ka por, kumba leh ïa ki mrad lane ïa ki bym dei ki jingthaw ba kham kyrpang kum ma ngi ki briew kiba don ïa ka mynsiem jong ka jingsngewthuh ha kaba ïadei bad ka imlang ka sahlang. Kumta ha kane ka por nga shu pynpaw tang kata ka bynta khyndiat kaba ngi ngi lap lane kaba ngi ngi shem kein. Hooid, ha ka shnong ka don kata ka jingbishar, kata ka speedy justice kaba ki ong, ïa kaba ngi tip ka speedy justice, kaba ngi lah ban shim ka jingbishar na ka liang jong ka shnong ïa kata ka jingtip ïa kaba ki leh ïa kano kano ka kam kaba sniew, kam kaba man, kaba long pyrshah ha ka imlang ka sahlang. Tangba ka don pat da kawei ka jingbishar kaba kham halor, kaban wad bniah ïa ka jingshisha la ka dei ne ym dei, ynda la investigate lane ynda la inquiry ïa kata ka bynta lane ïa kata ka kam kaba ki leh. Hangta kein ngi sngewthuh ba ngi lah ban ong ba ngi la ïoh ïa kata ka jingbishar hok. Hynrei ïa kane ka jingleh ngi pynpaw kum ka shnong ba kam pat dei kata ka jingbishar hok ban shim ïa ka rai jong ka jingbishar ha ka kti la jong da kaba pynïap lane da kaba shim ïa ka jingim. Namar ka don na ka aiñ jong ka sorkar, kata ka jingpynshitom ka aiñ jong ka sorkar te ka don. Hooid, ka don kata ka capital punishment bad ka death sentence ruh lehse ngi lah ban ong. Kata ka dei ka rai jong sorkar, ka rai jong ka court lane ngan ong ka dei ka rai jong ka court, ka capital punishment lane da ka life imprisonment ruh. Kata kein ka jingbishar kaba hok kein ka lah ban long lyngba da ka bor jong ka aiñ, ka bor kaba halor, ka bor ba kham donbor ba la pynkynduh bor katkum ka constitution jong ka ri India. Hynrei kane ka jingleh pat ka dei ba ka jingleh kyrkieh, ka jingleh hak dak, ka bym shong nongrim katkum ka jingbishar jong ka aiñ. Te kata ka dei ka jingpynpaw ka jong nga kum u chairman ha kane ka por ba ngin sa pynïaid shaphrang ïa kane ka rally kaba ngin pynpaw pyrshah ïa kita ki jingleh jong kitei ki nongshong shnong ha katei ka sngi.